khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U Sub Divisional Magistrate ka Mairang Civil Subdivision ha ka hukum ba la pynmih ha ka 18 tarik u bnai Jymmang 2021, u la pyntip paidbah ba yn khang shuwa shipor ïa ka Nongkhlaw Community Health Centre tad haduh ynda la dep leh test lut ïa baroh ki high risk contact, hadien ba kawei ka doktor kaba shakri ha kane ka jaka ai jingsumar ka la ïabit ïa ka jingpang COVID-19. Na ka liang jong u Sub Divisional Magistrate ka Mairang Civil Subdivision, u la kyntu ïa ki paidbah kiba la leit shah sumar ha Nongkhlaw CHC naduh ka 13 tarik u bnai Jymmang 2021, bad hadien kane ka sngi kin sngewbha ban shong pynkyrpang ïalade na ka bynta 10 sngi. Ha kawei pat ka hukum, u Sub Divisional Magistrate jong ka Mairang Civil Subdivision u la pyntip hadien ba la lap ba iwei na ki nongpang ba la leit shim dawai na ka Wahrit Primary Health Centre ka la ïabit ïa u khñiang jingpang COVID-19, yn khang noh shuwa shipor ïa kane ka jaka ai jingsumar tad haduh ban da pyndep lut ïa ka jingleh test ïa baroh ki high risk contact jong kane ka nongpang, bad ruh la kyntu ïa ki paidbah kiba la leit shim dawai ha kane ka PHC naduh ka 10 tarik u bnai Jymmang 2021, bad hadien kane ka tarik kin sngewbha ban shong pynkyrpang ïalade na ka bynta 10 sngi. Lada don kino kino na pdeng kiba shong pynkyrpang ïalade ha la ïing, kiba ïoh ïa ka jingpang khie shit, jyrhoh, lane jynjar ban ring ne pynhiar mynsiem, bad kumta ter ter, ki dei ban pyntip mardor lyngba ki telephone number 94853, 95373, 82579, 46145, 76420088817, lane 8974037 257.